Kasur upat ba jong kathan jirang menta kasngi kilapan long da kajing yai pat ba hakathan pathar khma bandawana ka sarkar bakadei ban tukular ban pha palai mardori uba bakstar ding do ubala sha kem haktanat forest jong ka assam bat thmuru ban le kendu yu subdivisional officer ka pathar khma subdivision ban ai da kajing tho henry ki pat ba kim lap yu sdo bat kum takilarai ban tur sha office u deputy commissioner kabadan hanong po kumban shukdo hangni kajing sha kem jong uba bakstar ding do kadai hadin ba ulalet ban tamau da ka kali la jong nakawai ka jaka ka bahap sha assam hakashi phau tarik ujiliu bakum kashnong kalapan long kajing traishnong ban maramot ye usurak habela hari namar kajing e no ben jong ka sarkar meghalaya bat kajing sertok ki pat ba hakalet kawan henry utai urang ba ula sha kempen ban ha range forest officer kaluhar ghat kamrup west ha katai kasngi bat lapal lat no yu ha kapor prabaji janmit kat bala bat pat ya ka kali jong u wat hadin baki pat ba kinong yalam shnong kila karpat ban palat no ya ka kali shu dei ha kalai tarik unaitung uba backstar ula sha phone ha kali pulet ka assam bat kularu ban palat no ya ka kali jong u henry ka bas ngolingo pat kalong ba utei urang ba ulong kumale aido namar ki pulit kila shed bat kempen ban ya u bat menta udon ha along ha assam dei halor kate kanong rim ki pat ba namar ka jing bam yo kendu bat USDO ka pathar khma civil subdivision menta kasngi nadu kilong kami kilong kpa kirang ba shnong lambat ki khana school kila tur shanong po banya rally sahakmat ka office u deputy commissioner hanong po bat nakaliang kinong yalam kila yo ru banyak kendu yo e baranwal DC ka ribhoy banyak ren halor ketika kam bat nakaliang udc ula ai ka jingkular bat ban shim khia ban pelat ya ute urang ba la sha kasngi in touchกับอาซาThank you. We'll discuss. Okay. Kum ki nong song snong jong ka western riboy ni don chispa shipotli ki snong ni wan hang ni ban somit ya ke memorandum na ka bantra ke jing sakem ke jing sa ban beng wei produk kasnam jongi uba kerteng u bakstar dingdo ha ka ba tang na mari ke jing kharmau tak malu mala wei bat artli la syuk sakem no ha ka forest department jong ka sarkar Assam kum kinong song snong ki badan hau put usam bat ka jela Assam ngisa lebeng bat ngisa nyobeng na kapor syakapor kadau kalong bakane ka sarkar Meghalaya jungi kamsyam la simkhya kamsyam la sim kum ka kam na ka benta ka jingbit jingbyang ka bha kamyat jong ki pai nong song snong habor silenter jong ki pai nong song snong nadu na borni sadu sa Raja Humai sa Mauduki kum kinong song snong ki ba ya kendu ya kena kejing na kapor sa kapor bat kane kejing ja kam ne kejing ja ka ba nongkong ka ba ar han ka jing ja ka ba ki phausin phawat kum kinong song snong po Meghalaya ngi ki ba song sa ki border ngi sa le ben bat ngi sa kni wat ya ka jaka ka putah bat donru na ki longying ki ba sa kni wat ya ki per ki pra ki jing tung ki jing tep jong ki ru kom ka snong sobar snong bakla para uput usam bakan ka sarkar Assam ka kni kan kroch na ka sngi sa ka sngi kilong ka sarkai hadu kata-kata
Namar kata kalau ka basosi kum ki nongsong senong jong ka Western River Darbar baka sarkar Asam kala event sisahi yangi ki nongsong senong jong ka Meghalaya. Haba pe yau put usam kamadan kade jong ka kilum kide jong ni ki khasi lene ki nongsong senong po Meghalaya. Namar kata ni wan hang ne ha jo ka por bandawa bat ban pensengau ya kene ko khobor sya ka sarkar Meghalaya jungi ka MDA 2 bahkan sim khia ya kane ka kamyap kamim jongi ki pai nong song snong ki bodon silenter bat kane ka jela Asam namar ngi yakendo bat ngi sya lebeng bat ngi sya yurai ha ka jide bat ka im lang ka salang bat kum juro ha ka long breu ka man breu ha ka jide bat surak usung sun usurak kilti ki sengkin ngi danglong kum kita ki breu ki ba nadu men santhus na menchua ka snong bilahari ka snong raja kumai nakapor sakapor ngi laut sa sarkar lang bagi nom ekmat jungi hanrei kasak tang ha ke jingkular ya namar kata ki para kum ki nong song sinong na ketika thang ngi dawa bat ngi diman sa sarkar ba laku nok no bakan sim kum kakam nang ne sakmat bat kan ke jingja bakan nom jasu namar kum bangi long ki breu ki ba ya yem hopo upur usam bat ka Meghalaya ngi yem bro sikita kum ke henman bat ke parah kajing tu ding, kajing pom sik, dong ki Karasam, mangigi dong sung na Meghalaya, da kajing suik, ngi klam le persya, ngi klam kem, ngi klam pen saja yaki. Hare mangigi dong Asampat, lada ngin jam tang sikam hau put jong ki ngila sa kem ban ngila sa set along. Kata kalau kajing sisa. Meghalaya jong ki paiba no sing sinong jong ka Western border area, Kamtam, ki no sing sinong jong ka Belahari, ki bamat ya kene ka jing e kumba Nangiliang jong ki media ki layu i ki paiba ki layu i ba ha ka shpo tarik ka ba ka shnong Belahari ka wena ki reurang ba ola sakot hajir ha ki forest Asam ti ha kata ka si kumbaya tu khniat angne por kalong ba ka shnong Belahari kamat ki jinge halor usurok bakilik kiwan namar kata nangiliang ki shnong ki mi ha kata ka si gaban repair usurok penban ha kata ka si we na ki no shnong ubade unong hikai school Higa school government nya kali bukit ikit mau ban repair ki stok penban ol sakiam hagai ki for Asam ti lada kum ka sarkar Meghalaya lada ka don ka mesim ke jingsung khia balai baki Asam ki lekti mau nagi area rani ke ba ki di sa Asam balai ka sarkar Meghalaya ki polis Meghalaya kim take action ya ki khar Asam ki wan kit mau apok garani ka bah apok ka Meghalaya ka jingi ti ka ai ka ba ngi haban kentu ka sarkar kalong Mardor kembali keren ya audisi gelong ba kadai ban ya keren ba sukar Asam men penlaj klaim ke jingte jingkum ya uneu pardo persnam menjungi ubla sakim kamtam ubade uno hikai school bahap ai jinang start ya ki kena school hakte ke snong namar kata ngi kwa ba ka sarkar kadai ban ya keren ba ombet ba ka sukar Asam kan te kendon gino kendon hapo kini kisngi kenang ba ka jinglai jungu kalong ka jinglai lailut jungu kenang ba kamdon kono ka jing e la shalia si kamtam kum gi breu hanong kendong ki hap beli hajir lada long hakata garkom namar kata yang kerpat ba ki badai kmi ki badai pe ki badon hagabor ki siau ba ban shim ya kada banta ban light agan ke jing e jong uni urung ba obala shikem hapo ka sarkar Asam kumjoro ngi siau pun kentu ba ki pradok persnam ki badon hapo ka dong ka thang ga jungi ngi kentu nang ne ba ngi de banong shitali lada don kano ka jingi hapo ka border ka jungi ngi kerpat ki kum ki Western border area bangilong shitali kenang ban like kano ka jingi lada syakyam mano ngi mi renti kenang ban ngilong kum ka we ka sur ku wing ka bor kenang bagi nongshun jonga area ki badon hate ka thang ki musha lenshop ki breu ki mla shabar jungi ki bangila jit mat penjop dan burom yaki dai halor kata kadau ka perlong ya uni put ba ngi kin yang sok senang joka Western River ngi ha ban wan mi war shadu sapo di siru jen lada nakaliang ki nong ngilam jongka constituency kumbalong hakwe kin mi sakmat banyada yo parado bersnam example ngala banong kumbalong i ba Charles Marngar i MLA badan burop itur sakmat banira bi parado bersnam haba ki don ka along jeng pulu Asam anda ingat semua perdam jur na kapor ba ki nong mi khamat jongi ki shim sting bat kim don kata ka responsibility ban kit khia namta ki parado bersnam jongi ngi hangne ki kup shiliang ki sam shiliang ki bawan bandawa ya ka hok ka jongki hangne ha po DC dai halor kata kadau nakaliang jongi kum ki nong yalam
yang kiseng beper harangkat bat kiri orang ba ki long kemi ki long kepangiwan hangne bandawa na ka sorkar bakade bantuklar mardor habede bat ka kaput kasam na kaliang ka sorkar ka le mina shaba pelat khamtam ye ki nong shlong ki bidan hakki border areas abangi pe ya ka status quo ka bana kaliang ka sorkar kala dep soy ngadu usnam ciajar khandai spa khandai puar ta kapor yole sengi ngina khna ngidang ret ngimpatip ya kadang kadu henry ka jinge ya kendu wat hadu menta mengilap cross ya kalai pau lai pesan sem bat kumta ter te ka message ka sorkar golong ba subha wat he umpniang ya kading ka bakalang namar bangi haki border western riboy ngai em kum shipara kum ki henman berki para berki khar asam ngiyalek ngiyawan ngiya khai ngiya pateng ngakwa ban pule pi ya kaneka status quo kabla depsoy hau kharwi tarik ujun ar hajar phra hapadeng u chief minister jongka jela meghalaya jongi ilet dan kuparoi but u chief minister jongka asam tarun gogoi hangne clearly la mention ba this sentiment and stated that the spirit of friendship and brotherhood between the two states should continue. Kum tangi nakaliang kajungi ngiem kum shipara wat ai bakane kadingkan kelang lada kane kadingkan kelang seki border areas mano bersim responsibility ka responsibility ngi dai blame shika government dai namar ka jingsting juga government ka penlong kum ne ngasoro benong ba bersuksan rempai tangna i phalor yeng lane tangna i kumra setja abai dai berkane ka jingya ki pajba ki kendu ngim sula ban pediang ya unang mikmat jingi subha mi sakmat long ki baslor aba ya pila jet pendan burom daki pajba subha mi sakmat banyeda namta ki jingi jong pajba to hang jingi sha menta singim dei banwan hang ya po di office lada USD sibil jingi udon hang tei kemut ka kam jingi gila dep hang tei ten dei menta bangiwan nang ne tang napo belahari hadop terkhma kaldon lupa kumba 100 kilometer plus sangne kala plus biang 100 kilometer kemut ki paiba nong song jong belahari katne daki spangut ngilawan hangne kadai ka jing dunong ngabakra wapli yaki hendai nak kisokya nomar ba ubriu jung yu sakem no dai namar takadau da ke jingkelut mensim wat da jangai da jan maknaru kila pelut ya kapor dai namar takadau bangi krimen scam banang ne sakmat ba kino ki jing dia ki badai ha possible solution jungi possible solution udai bendon but mungkin kot be ha possible solution jungi kram ba kino ki jing ki bangi kendo asan musteri boy jungi kan kot he hang tai om bangi shuan kururoi kumne sapo DC office kalong ke bom sula long dai mata kadau ngi kwa ba nang ne sakmat u SDO sibil jungi udai bensyong no hang tai ban pendep ya ki we ki kam ki badan hapo kawasan riboy bro kawai jingja ba dawai u bat naleng ju ulong ba kapaston kalong naleng juong ba menta kesngi lane la shai ba une bakstar ndo unsalait no nakakti jong ka pulit asam kata kali jing pensyai ba jing ajubat yang jong deputy commissioner jong ka riboy district jungi ngila keren dak ba shai da sur jong pajba jong ka thermal stand riboy da keren shai khamat jong floor jong ka chuki ju ulong ba ladak ni ke jingkular ju bat ka jing pan bena ju singi kalong ba bakstar ndo unlait menta kesngi lane la shai lada kamlong ka beso kamut ngila keren da bashai ba la shai ngin sawan biang ka tagre ka mistake ka bashai ka bang kwa nang show deputy commissioner jong ka district ber kumjuru sakhi paiba jong ka bri jong ka khamtam e ya u MLA jong ka jirang kursi bat khamtam ya ka government jong ka meglia MDA2 ka tagre mistake ka bashai ka bang kwa nang happy bat kumjuru au dising la dep keren